Ka jingeki bandawa penbai ka reservation policy ka balastang shwa da ka jinglej ban songothu pai ba da ka seng Voice of the People Party VPP hak babun ki chaka bat ban teng da ka jingshong sha tkan marwei jong president rangba uba arden mila bosemoy menta kala nangjur shek babun ki chaka bat halor kani uba arden ulong kani ka de ka jingkwa jingpai ba ambab tha da ka VPP jingki ka jing penki ye ki pai ba keleng kari kam dei kanu ka bangi kom ka party ye organize rei ka dei ka ba mi hi nau pai ba mok ka lese bangi ong ten phareng ka long spontaneous ka mi hi nau pai ba dia kani hi ka ba mi hi nau pai ba phinom la ban khang phinom la ban pendu bat phinom la ban pensange